way Rangbah na Myntri East Giant Hills, but tip kum uba de bleu nong tudu ula ujor so Myntri katana labor ka sorkar jela, ba Methodius dakhar halor ke jing bambut perking ki Kharkhana, but company prepare ya ka door by bylla bala boat da katana labor ne ka minimum wages. Ha ka jing kren bakila pathai ko bor hadin ka jing kandu yo Myntri na kalyang uba nong tudu ule tho Baula pentip hau Myntri bagi dan bon bha ki Kharkhana bat company ha East Giant Hills ki bampentre kam ya ke jing siew kumpa pathak sarkar. Alor ke niu loong bau Myntri daladehi unhiar ban let jurep khanang ban lap ya ke jing shisha baro bat ru ban penti kena ya ke jing pentre kam hok ya ke ni ka dor by bylla bala bo da ka sarkar. Kejingai city kejing penduk kejungai ya minister in charge jong labor kabanukong ngawan hakalor kini kanong rim ba kumbapila tip ba ni setay po East Giant Hills ngidon hadu pra dai telegi cement factory but ngidon ro shibut ki cook factory te hadin bala kinong tray jong tegi factory kila out kila nam ya kila ngalayo ihiro dalam jong ikmat ba nakapor chakapor ba kini ki company kim sunyo le kim benyo man penkiu ya ka tulok jong kinong tray khamtam kita ki bangi khot kini ki unskill mo ki bapli kini ki unskill but kini ki semi skill lene ki kini ki high skill kumta terte te khamtam hi ka ba awan hangni mentarasi badi kendu ya minister in charge bade pe ya ka labor hajing ade but kini ki unskill komod but kini ki no ki sweeper kumba ka notification kalami akat sau tarik January RPO san ba baro kide ban penkiu ya ka wages act maka wages te ngawan hangni ban karpat ya minister ban pej ya kinom tre ki jongi namar ba donu betrei news nemro uyo ke ju ke bylla donu betrei ars nemro uyo ke ju ke bylla but donu betrei dak close nemro kumut uyo kejuk ke bylla te habangila don kene ke notification kabala penmi de government de state government ke jongi ba ngihap hi ki ngihap ki banyo bat kini ki company ki badon ha kene ke time ke jongi abakiwan ban ai kam ai jam ya ki briu ki jongi ka jingsiuru ke de ban don kumta ke khamtam lele pilatip apo ki cement factories Ladangi tray po cement factories kumut kolong ba bahan ado kamtam ki pum dan ki kam kilong ba pelasyon tu ban tray po ki private sectors kamde kuma po ki government te nakata daw nga le ya kendu ya kinom tray jong kita ki company nga kali ong ba ato pila yo tulop kanu ba ngasio sunay ban yo snyo don ki bo ong yo tulop tang kandai hajar don ki bo ong yo tang chipeu hajar don ki bong bang yo kan ar hajar kamut ka rare ngin yo ya kataga katkum ka taga wages x ka baka government kala penmi kan namar ha kan ka wages x ila yo i ba yang ini ki unskill ka government kala bu sanspa ar bosan ka chisni te yang ini ki semi skill kamut sanspa 100% te hoy kum ki driver kala de ki semi skill te ki de ban yo kum ta ki tambang asosi pat ban ong ba bon lada mapiru pilek visit chakite ki cement factory lane chakite ki coke factory pinlap ba kinong tray hangte kinyo bapli kabay nong tang south spa lane lai spa ko bahedo kinyo san spa te nga mantagasi ngambansi man legmi shaw labor minister ban karpat I ban chimkhya ya kini ka kam khnang ba ka briu jongi lane ka pateng ke jongi kanam cha yuroi kata ketika main kebangawan taksi te hoy u minister ula ongumni ba in shimkhya ya kene kam namar kene ketika kam ka man penim ya ka jakpo jong ki pri jongi te ila ong ba inbu ya ka tarik hero yo le se ba kanu ro por in lekpan lekmi shate ban pej bat ban sli le ne ban kendu ya kita ki try company ba punya ka ka